UMDC Kamauhati constituency ba Charles Marngar menta kasingi kakhat artrik uyayong R1000 R4R kilali banbu iki artli ki dorkha sakami jong additional deputy commissioner ka Riboy uba M Tongper kata ka wei ka dorkhas ka badai na kaliang ka sinjuk kirang basnong border area block 2 bat ka wei ka de na kaliang ka jong u kom UMDC ka ba kini ki artli ki dorkhas ka de halor ka jingsha kem jong ki laingut ki khasi ha ki pulit jong ka Assam ha ka shipho tarik uyayong R1000 R4R na kasnong Sabuda block 2 Riboy district kitay ki laingut ki kentup uba Barson Lawai uba Stanling Kriam bat uba Dispersing Mukim Kajing leibu dorkhas jong MDC hau additional deputy commissioner kadai na kabenta ban kerpat eka board district ban wanra no ikite gi laingut ki khasi na baitha langso police station bat ban shimti no dagi bor pulit ka jilla namar beki dai ki breu na ka jilla Meghalaya kumta di ban shimti hi ban toket ye kite gi laingut dagi pulit ka jilla Katkum kajing thu jong ba Charles uloong bakine ki laingut ki khasi ki la shusha phareb bagi don kti ha kajing thmu ban thang ka jingking umler ka badon haswa ban poi ka snong madan umwang katba ha kajing le jurep ka jong u hnen ka sngi ka khatwei tarik uyayong ya kate ka jingking klamshim lalap ye kanu ka dak ing lane ka dak thang ha kate ka jingking ka ba kane ka paushai bekite ki laingut ki khasi ki la shusha phareb klam don ka nongrem ka basai adon ngi Akbanta Banwan, I can get you talk. Chow Deputy Commissioner Jonka, Riboy District. Alor the Jingja, Kavajam and Shisi, Hak Snow Sabuda. Kijing Shakam, Jonki Langun, Ki Rorongba, Jonka Snow Sabuda and Shisi, Haki Pulit at some. But Kitaki Long Iba, Barson Lawai, Iba Standing Kriam, but Iba Dispersing. Kini Langun Iramba. Lakiam ni kita ki pulit Assam menshimit hakba kila harap bakini kira orang ba kimot bantang ni kata jingking umler suaban poi kusno madan umwang hakmat do kusno sabuda tie masnyo igene gijingtep nagaliang gojonga menen hi gisngi naladehi manga poi hidup kata jingking umler ndai ha banga pe kata jingking umdan dak ie Berhatin kata apa deh? Nagaliang kejonga ngalalik pani kendu perpangi kilong kemi. Idon ta kumbalai ko sa pomot kilong kemi bukli. Be shong sosi kat gijing jauh mat gijong ki perkat ela gijong ki beru gijong ki. Yang layu man ai sim ye ki. Berhatin kata ngalai kendu yo in charge jong kemalus nai. Layu bani kren. Bat kumtah ye marmar lawan bani kendu yo superintendent of police. Jong kari boy district jong ni banyak keren halor ni kejinja. Jadi sosi ba menen ya layo jengte ba ka baik halang so police station kalar register case no ikin ikilanya. But menen step menen kidan hapo ulu kunci aukus but menen step lara ikisha baik halang so police station. Tiki ai ba kwa ban penpau ni kalong kami. Kini ki laingut kini ki khasi ki jong kinong snong jong ka snong sabuda nagaliang ka jonga ngawan ai ni kini ki jing tho ban refer ya kini ki jing tho kabala tho da sinjuk kirang basno border area ban tho so deputy commissioner ban kerpat ban transfer no ye ka case ka jong kini ki laingut nang tei po bai thang lang so police station Sha Meghalaya Police. Kamar ba kini kilaingot kidegi khasi ki jong. Haga jing sisa haga tu kamet hi ki pulit Assam. Kila dai ban IT la ne ban hand over ye gini ki breu gungi ki Meghalaya Police. Ndrai ki basosi kalong ba ki Assam ki shim hala ka jong kti ka jong ki bat ban yalam ki bat ban register case. Kene kalong ki basosi ban kaliang ka jonga kum nong mi khmat jong ni dong ka than dapat pau kejing sosi bat kejing penrem jo ya polis Assam bat haga juga poro kalian kejonga oi deputy commissioner umdan lai kendo i ba tongper i beri ADM bat kalian kejong i marmar hi yang ban phakno ban forward no gini kom political ban ye kren marmar banang tena jero kintu klari ni kam nang ba ban yo ban transfer no ye gini ke case nang te no Meghalaya Assam police sha Meghalaya police
So ban ai kublai kerpang ye senjuk kirang ba snong di bak kristom. So ban ai kublai kerpang ye kilong kami di samlar jong ka border area ka jong. Bat ha ka jo ka poru ka bu ka kerpang. Namar mentah idan ha preng jong ka jing sir kalit kawan. Dengan kerpang ru iginong snong. Baya mentahi mendai ban le shit lumar. Ringi dang penyaji gini jing thok jing tar sa government. Ai baga sarkar kan pechwa kan tukla. But hadin baga sarkar kelade pan tukla. Hadin kata ngin sa penbej. Ngin sa pej pada ke ai bami nak ta. Ia mentahi ngin la. Kerpat iki pai ba nong song song. Iki haban kamlong jajai. Ban kerpat ru ha ka cukup por. Iki seng balang gi be ki jongi. Ngitip bawa piru pidon ka juga jinggit kli ke responsibility. Na ka benta. Jidong song song gi be ki jongi ha ka dong ka thai. Dian rei nga kerpat da jing sorit. Iki seng balang gi be ki jongi. Makin sobha. Ban ai gi jing trilang ban suthu. Baga juk kalenti ke juk kesor ngi ya ilang banon ra chi jing ba mdei ba ka wei sen balang kinang lech no ban lech te so bodar ka wei kala nang lech hadin ka wei kata kam long I ka de ka poring i begin yetli ni ka pat ya baro ni sen balang wan sakman ngaru adan hang ni kum nong mi kmat kwa ban lech ni konsort lang but ka district administration ba ka police jongi nang ni metania nang ba dom jak ik si namar ban hapan perkhan iki parad of prasnam ko jong iki basong hangte bala maklamangi kar kornya yunti kan bu jing e nak sagadaw si simpat nga kerpan ya phi ki pai ba no sosnong iki no yalam seng balang but iki wai ki kono yalam makin sobha ba kano bangin le in le da ka bangin tip da ka bangin sotho da ka jing tip bru tble ba kham tam e da ka bangin dan ke jing stu jing mo hawan ngidam ngibitar ngaru ngadam ngibitar ngrei kata ke jingdam ke jing bitar jung le se yo kon ra pan man ke jing e ginom song jung e te ni hapan perkhan dien rei yin sapet pat de ke e ke baja dien bang la de pan ai ginom song pat mardor hinga ke pat so ka mentahi ke de ban le e ke hum political ke de ban tuklar no mentahi nang ban la ban transfer no ya ke kis nang te dengan ai ku blero ju ko pon yo MP jong kalok sabah ke ngi ba Vincent H pala ka ba menen ke sngi lai kundo I iro ban na kaleng jong iro nadep ban yekran yo MP jong ka karbi awno ban nakaliang jong uru la persanghi ban thau gelak tinti ban yaram na ka banta ini gilaingut pirang ba ibadon manta ko ba thalong so police station ikita dilong kya iba nakaliang jong ko ban itu anor bu ki jingja